Katkum ka report bala ai da ka volcano discovery website. Ka report bahapo ka arpusaw kenta menta kasmi. Ladon handu shispa lai puwe tali ki jaka ha ka ba ujumai ulakanyo. Ha ki jaka baper. Badhapo kini ki kenta don artli ki jaka ha ka ba ujumai ulakanyo ha ka jingklain palat yakasan magnitude. Badhapo kani ka shita yaw bamenta Keladon ke jingkanyo jumai ha ki hajar shispa saupusan tali ki jaka. Badon artali ki jaka ha kaba ke jingklan ujumai kelatam ya ka hinyong magnitude. Men step ru ujumai bajur ukanyo ha Taiwan. Ladon ki jing building balatua bat keladon ke jing at pelung wat ha ki swimming pool. Kiladon ki jing jia bas ngau si ru ha kaba shibun na ki briu kiladu yala ka jong ke jing im. Bat kindang don bun ke bala klad na uni ujumai. Kum juru keri Japan kalangat hakalanot eryong kabajur baha hakaba ladon arngot ki mensim beriu ki bala du no ela ke jing im. Nginget bagi ne ki jing kenyu ujumai bakha kidai ki jing maham ki ba ublei upan ken mau yang i barbor ban pai shu. Ka Ktien U Blei kaladeb ban jingiathuhlypa syapang ki jing kenyu ujumai kinjia shibun ki jaka. Bat kane ngila ban shem ha ka gospel kat kum ulukas kalanong ka ba arpuwe kat khot ka ba khatwe ki jing kanyu jumai ki bajur kin long ro bat hashibon ki jaka kin nam snew bat ki jing yap them ro bat kin long ro ki ki ba sharkhe bat ki dak pa khrau ro nabnang le se ngile melen ban yo sngew ya kine ki khubor ki bala tho ha Ka Ktien U Blei bat habangi yo sngew ya ki khubor jumai ngila long melian no. Let's say ngila ya melian no namar bagi negi jumai kim kta ingi. Hoot habangi lait negi jingjia bas ngausi ki bawan lang shop. Lang bagi bor kamariang ngidai ban aingu ya ublei. Bat kum juru habangi yo sngew yu ki jingjia ki bajia kumba Ka Ktien U Blei kalaya thuhlypa. Ngimdai pat ban klet ban penkre yala de. Hoot ujumai ula ban kenyo tang ha ki shibun ki jaka kumba ong Ka Ktien U Blei tang bangimtip tikanapan hagno kapor ba un kenyo ndai ka wei ka bangi da tip tikana ka ban sajia ha ka jing im jongi bat kata ka dei ka jing yam kidon ru ki brio ha ba ki yo sngew ya kum ki ne ki khubor ki sngew si namar ki ong ba ki dei ki khubor penting pen semien kadau ka ba ki sngew si kala ban long ba kem pat kwa ban IT ya la de ha utrai tang ba ladangi sngew si ningi sngew kmen ladangi sngew tieng ningi sngew shlur Itip ya kene ka wei ya ka ka bala tho ha Ka Ktien U Blei on pendep langi long ready ningi pat long ready ha ka ya ka babiang utrai unle pat un pendep ya ka ba ulat mo kidon ru ki bangyen ki bas ngeu kemen haba ki yo sngew ya ka jing pendep ya ka jingiathuhlypa ujisu kabala tho ha Ka Ktien U Blei namar ba ki yo ba Ka Ktien U Blei ka dei ka ba shisha ka penrehembat ka pen kemen yaki haba ki yo ba ki sngi ka jing kemen kan suggestion kumta da ka jing kemen ki pen kre yala de bana shem yala unong pen im namar ki te ba shen ki jing khuslai jing ki baro kindu no badu try unyat yaki ummat jongki kumno pat syapang jongi hato habang yo sngew yakini ki khubor ni sngew si ningi sngew kemen baka sngi ka jingwan utrai kalajan utrai umju pen bor yono ban buat u ai ka mon ban lait luit hangi iwei pa iwei ban nget ha kumba ong Ka Ktien U Blei ha yonis laila nong ka khot ka bakhan riu ba u ai u banget ha unyo ka jing imbom jiu kun